Yaro yautrai ko himen ko para ngi baro ngi don hapedeng kijing sosi ngi don hapedeng kijing snowsir ya ke badang jia saudong jongi ya ke jimpang covid kambat kut bat kadang pur saudong jongi hapedeng jongi bat ngidang yusngo mangas ngi ia ke kubor jong kane ke jimpang kubor jong ki balangat ha kane ke jimpang bat ngidang pule bat ngisngap na ke social media syapang ke jimpur jong ke covid-19 ka ke ribaro kawe ngidon ke jing sosi ngidon ke jing angnod ngidon ke jing kusalai haka donut haka men siam chung uji sula ong haka gospel jongu ya anis katsau iwe wat kusalai what's no diaw ngeit hauble ngeit hangaru ko himen ko para kadba ngidang puson kadba ngidang duai utrayo pen kan mau yangi baka jingisene ka jangu kalaban perlait yangi nakane ka jinge nakane ka jingshita haga diary janga postina bakuit kabalais pa utray jisu ulakadaw kumne ke jait bandriu kamla bandon ka jingsu tadhadu bakin shania iya ka jingisne ka jango bade mankind will not have peace until it turns with a trust to my mercy ko himen ko para ni don't come jingsu ni don't come jinkamen ni don't come jinkoi jinkia met bad mensiam but ni don tanka way kalandi paino sha utrai sha ka jingisne ka jangu shania tele telan ya ka jingisne ka jangu bale but kane ka longalandi naga benda jangi ha kane ka porba menda ha kane ka jukka ba menda ha kane ka porba snosi ha kane ka por ka ba shirke but nilastang Haka Holy Redeemer Naval Center Yaka Jingduai Kerpang Nadu Shitari May But Nidang Duai Nagabenda Kajinglai Lloyd Nakane Kajimpang Kajing Shitom Dakaba Duai Jingisne Jimble Kadbang Nidang Pelong Yakane Kajing Duai Kalayo Hangaru Yaka Jing Snow Kumbangala Penbanashisin But kot kerpadi ki pait ba banduai ya ka jingisne jimble hau banai October ngalapin mi kawe ka video da ka ba kot kerpad ya ki bru baro banduai ya ka jingisne jimble such a scene ngako aban kendu ya baharo ki bas ngap yanga ya baharo ki bas shanya ya ka jingisne ka jongo bale ban stang biang banti dia ka beneng banti dia ka kerdop jangga jingisne jimble ba utrai uble un plihangi ya ka lendi ka batmai bad un yalang yangi napadeng kine ki kalam baro shaka jingsu bad un pendu ya ka kalam hapadeng jongi ko himen ko para nga ai jimut kumne kumbangila ai ngala ai jingmut menchuaru Mendangi don ha une ubanai janga jingduai rosary kamaria teisati kalonga kami janga jingisne hakaju kapor lada ujisu ulonga jingisne jimbale kamaria teisati kalonga kami janga jingisne jimbale nginang ti ya ka beneng da ka jingduai babunjai nangda lemba Kaneka jingduai jingisne jimble man pai vai pila banduai ya ka jingisne jimble man kasni
Kito kibala duai kambon sin. Bad kumno re kumno. Shippo teleki jingis ne jimble. Bad lada ngi baro ngis tang banduai. Shippo teleki jingis ne jimble. Ngakermen haka Kasi Hills ngidon palat saula ngot ki Catholic. Shippo Hindu saula kalaban boy saupola teleki jingis ne jimble. Let's say don't go and kibru kibam padi kibam yo ya kaneka video. Let's say ngilaban pinduna. Let's say onde saupola. Let's say kalaban boy shadu shipolak. Aitino ya kaneka jingduai kaba people long nagabenda ka partay barokawe kumba ujisu la ya ka Faustina Bakuin haka article laispa lada ki jai bendri baro lada kibri baro kinumpaino shaka jingisne jimble lada kim shanya ya ka jingisne jimble kinom yo jingsuk ngidon kam jingsuk ngadon kam jingsuk pedon kam jingsuk ngidon kam ya ka jingyatali ngidon kam ya ka jinglai luin ka jingisne jimble kan pelai ludiani ayu trai ublay nang kerku yang ibaro kadba ngistang ya kaneka jingduai jingisne jimble pelong ya kaneka jingduai kum ka campaign pa ya bol ngut ki brio ya kaneka video ai kin ai ba baru ki kun ki bas ngap ianga kinstang ya kaneka jingduai ban pendap ya ka parte da ka jingisne jimble ublain kerko ya pi baro ngiru ngidang duai na ka benda jompi man kasni man ka kelebmat ngidon pi baro pedon ha ka jingduai jongi ublain kerko ya pi ublain yada ya pi ublain pelai lud yangi amen.